ban shidatan kaban yap kata kadai kabangi jupule na do kita kipor khana jongi ya kata kakot kaba kihikai kumno ba ngin yo na kijing pule bangin husiar yala kajing im na do ngidang khana hadu la shai la hisni tingam tipat ba le si kini ki school menta kim sim la pule shu ya kita kikot ne ka ei kadau ka bangam la bangan batai na marba ampat dayo bangan wat jing tip ha na marba kila jelai palat kita ki kam thok kam syukur ha kan ka jella ka jongi te ka banga ko ban pensyai pat hang ni ba ngila ju osngo baki ong ba kita ki ba yo kamru kidei ki ba hablet penbam pisa ya kata ka sarkar ya ki brio sarkar nang tapat kita ki bayo lek puliru kidei ki badon jingya dei bat ki sarkar bat kum kita ki kidei ki ba ngakwa ban persyai hang ni ba om judan kum kita kidei tang kijing penbiet jong kita ki brio ki ba im da ka thok ka syukur ki pen lamler ki pen bot nam kum ya kita namarba ngala yo mat ha kading im ga jongaru da ka ba nga tip bakumnu baki khun jonga kiyo bandrung ha ki school ru de tang dakilapas ya ki interview tika dei kata ka banga kwa bahaban pensyai baki priu ki labun baha ki bakaran yang ki ong phi ti ki khun jong phi kiyo bandrung ha kanu kanu school ba phi biang ka ni ki ong ngalal pendung school ki khun jonga barok khat ngayo rung ha kanu kanu school ru kadai ka ba kita pas ya ka interview bat nang tapat kaladon pat tang ka wei kapor ka ba wei khun jonga shim la yo rung nadu ka keji hadu ka class 5 te balengam pan ai ka ni la da ka dei ka ba la man pendung school ye kita ki khun jonga ki ba ki ong ba phi phi biang ka ni te balengam pan ai ka ni yo ta khun jonga ru te ka dei ka ta mga ko man pan shai ba judon kita ki kam thok judon kita ki kam pan bam pisah bat kata kadai ka mga ko man pan shai ba hadu ka sen ba hadu bang pendung school ya ukhun jonga hang te Saint Edmunds ngayeng lain khadu bang yo rung yo ukhun ha ka po ba ula syong class 5 da ka ba ula interview na do keji malos nem juyo bat tat hadu kata ka por ka ba ula yo class 5 pan ngala yang lain lang bat iwei i bahayeng jongki ni ki balong padas ilong yang phi te phi la yo rung em ki khun hang ni ba phi te ba phi biang ka ne yong ngasu kendit nama ba ite hina ka yeng ki balong padas ngasu kendit ba kumno ila ban keren kumta nama ba mangangam sim la ban pendrong yo khun jonga ba sim la pas ya ka interview bat nang ta kata ka de ka sen ka ba ningkong nang ta sa sen ka ba arpat ka ba kita ki brio ki bala ong ba phi ki khun ki yo ban puli sabar namar ba phi yo naka sarkar phi yo naka state ko taru ba phi piang kania kyong phi baru spa ti ki puli be ti ki khun naka sarkar tengang la sulingo balada dei ka ba don kum katahi kamot ba yakini ki khun ki wei mantaru kim yo kam kamot ngan lai ai kania tela da kadon kum kata ka jing thong pisaya ka sarkar hi ka bangalala ba phi ong bangalet pen puliru da ka ni ta kamot baken yo kam man ta ngan ai da ka ni in rem don kita ki wek sarkar ki batre tangkran o kem la ban kran wat man ta manglas dang ban itu ye madu prestun ru ngala persyang ban kran ya i ban syatu baki khun jonga kem yo kam ru imju impen sengap im juba botang message jongaru namar bayo nga ai haki reels tinda dei kumtati lada dei bi ko avut palat nangati ila juba put bat bakata ka dei ka bangam nget hi bangam nget bakadon kata ka jing ya thong bisa na kita ki priu ka sarkar namar ba ngala sung thu bahahi bangala ju bud den aslam bahaya kan ka sarkar kabang laju persyang bahang laju let ya kendo ya iba hamlat doling ngalaju itu ya iba aroni ngalaju itu bun bah kita ki
MLA kita kinong may ikamat kibalapaw. Henry omdon iweru ita iba in ong yanga bala dapi ku akam me ki khonjong pidon kam ai pisa ompat judon kum kata. Bat kadai hida kita kijing ya kun kijing ya le ating kijong hi kibang ila ba ngin rung ha kita ki kam sarkar.